Ki Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Commissioner and Secretary Jokatnat Information and Public Relation Jong Sarkar Jilla Vijay Kumar Mantri ula pentip sikila pathai kubor ba Menteri Rang Ba ka Jilla Konrad Sangma ula kempang nado ka arpu atre unailar arajar apsau Henry la sumare hayeng Henry hadin beladiptas yak snam lalap bodon yak jingpang scrub typhus bat ka typhoid kumtala penkit noi sha civil hospital Shillong ban sha sumar bat ula pentip ba mentau dan padang ka jingsha sumar bat ka jingpej jong ki senior specialist ula pentip ba kadau jong ka jing kempang jong Menteri Rang Ba ka dei namar ka jingkala sun beneng bat mentau la kami obor Henry ki doktor ki dampej benya ya ka jinglong jingman ka kot ka khia ka jong